Da ka jingtmu ban ai Jinghikai ban pensung thu ya ki dak kishen ki balong ki Jingma ya ki longkmi ba Armet bat ya ki khellung ki badang shukha haka khat nyeu trek ulber arajar arpundreu ko Umshaken Health and Wellness Sub Center kala penlong ya ka focus group discussion haka shnong umjari ka kong lakan tiu dekhar ka badai ka DMHP jong ka Umshaken Sub Center kala ong ba ki longkmi ki badan ya ka hypertension convulsion diabetes bat ki longkmi ki balale ya ka cesarean section lais na minshwa ki dan ka jingma la da kim shim bha ya ki lat jing sumar la ne ki jingta ki batikina shu habaya dai bat ka jingma jong ki khallung kala batai ya ki dak kishin ban sngu thu kham bha ya ki khallung ki badan ka jing shet la ne pneumonia convulsion ka jing bom lait bha ka pankhana bat ki khallung ki bom di bun bha ban laj ya kine ki jingma ki bala ban jia ha ki longkmi ba Armet ka kong lakan tiuk ka kentu ya ki nong shong shnong ki ba ha pa po ko Umshaken Health and Wellness Sub Center ba kinwan ban penrung kerteng ya la de ha ka sub center ha po lai binai ka jing Armet jongki khnang ban lap kham kloy ya kita ki dak kishen bakin la ru ban ai ki dawai ba don kam bat bakin la ru ban pha sha ki jaka sumar ba kham he khnang ba ki longkmi kin yo ya ka jing sumar bat ki dawai ki ba bet ba biang hakane ka jingye lang lawan ban ya don lang uchairman ka VHC umjari uba Jasper Kimdek ka Asha ka kong Bayamon Marsing kinong tray agan vedi center ka kong Risha Langi ka ANM ka kong Khamtilang Warlarpi ka staff nurse ka kong Ballerina Marsing bat kinong tray jong ka Umshaken Health and Wellness Sub Center Kanteng ila kentiu lang dekhar ngria MLHP hapo Umshaken Sub Center berminta kasi ngiwan hang ni hapo kasnong umjari ka bahab ha ka Umshaken Sub Center ka jongi ka bangi lajit bangi le ya kene ka program ka focus group discussion ka badai chapang kani ka topik na ka benta ki high risk pregnant mother but ki sick newborn baby ki badai chapang kalong kame ka ba kita ki dak kishen ki badan ha ka jingma jong kalong kmei bat ki dak kishen ki badan ha ka jingma jong ikhlung iba dang shukha iba hapo ka shigna mother ki long kum ki tu ki long kmei ki ba dan ka hypertension ki badan ka ne ka convulsion nang tare ki badan kene ka badan ki jingpang diabetes ki bangila test but ki ba lale CS before 3 years kum kitu ko kide ki high risk mother nang tade kini kisik newborn pade ki long no kum kini ki khallung ki bayo ya kane ka jingshit ka bala ngam ka jingshit chapo ka bade ka pneumonia nang tade ki badan ka convulsion ki badan kane ka breastfeeding ka ba kimdi bu bha ki khallung nang tade ki don na kini barong ka discharge hapo umbilical lane kadan ka redness hapo umbilical jong ikhlung nang tadi ki bamlat bah ka pankhana jongki within 24 hours nani ki don ha ka diarrhea jongki pat ka weu ka de badan ha ki ba excessive for sleeping kitu kide ki danger sign ha ki khilung kilat ki jongki long kmi ka bakin lat na kini ka long ba ningkom ki de ban one pan register dang kloy kata kalong within 3 months ki first semester klang bangila ban pelot yaki bangin le ki test nadong shadong ha baki don kam ki dawai desin gila ban sedang na du kapor baki dang Armet klang bangin lap kham kloy kita kidak kishin jong ki long kemi ban gila bu bangin pha Shaki Health Center ki bakam he khnang ba nyok ki dawai ka bakam yang khambet naki